UMLA jong kanong po constituency uba Meral Bons Im habai keren bat kilat pathai kubor menta ke janmit walaupun pau ye ke jing songkhia halor ke jing lip laj ba kha kha hasor nong po kebalong ke jing thut ye ki office trikam jong gitanat trikam ba pher jong sarkar bat kebala kata ru ye ki paj ba nong shong shnong om tang ki badon hapo sor nong po bat ka no tam kalong na mta gi shnong ki ba khampaji na ka sor nong po kila syak ta ba ke ne ke jing lip laj ba kha kha bat shushu ulong ru ba kejing penmang ye ke 132 kV ke benadu usnem arjar khat khandai Henry hadu menta usnem ru ke nekam syempat la urlong ulong ru ba sarkar khamtam ye katanat sam boarding electric ba ke ban shim ye ke jingkit kli ban penbek ye ke ne kejing e hapo ki khindiat sngi sunguban tentu ya ka sarkar jala ke jumi ka de bat ka jinglip me ke boarding ke jinglip ya ka lat ka ba kha apo temri boy bi ni jungi kumala apan suthu gitu yo ki baladep kadon galut shading ni suthu nakaliang jong power department dan rei kani kajing hadin bala weng ya galut shading gi syam ba riboy kajing liplat ka bala long palat anong po town ka balong kum ka headquarter jong ka district ke jungi kila kata sibun ke office sarkar kila kata ki yingbriu kumala apan suthu menta ki babun ki jing don kam jungi adu ki office sarkar adu ki office simet adu ki karkhana ki ban pentre ki kam ki ba welding ki basu jan ki badon kam haying hasem ki jing don kam ban set pentiu babun ki jing don kam ini depend ngalat jadi nak ta kadau ka jing du jong ka boarding electric hang ni apo no po town jungi bat ki wi ki jaka jong riboy ka along sa papalan ki complain ke babun lagi ki mi ki pa ki lawan bat nakaliang jonga personally hi ngala tho jing tho sya ka power department menteri naga benta bandi ben restore wood ya kane apo khndiat sngi hagaju ko por la tho ru naga benta ban pentikna ba ka boarding electric hapo ka headquarter jongi ke de ban biang ka jing budin naga benta ban urlong no ya kane ka 132 kVA naga benta ka no po tom ke de badang sa teng ila budin lagi por gi baladep bat mentaru nakaliang ga jongahi personally la budin ni kene kam bat ngi kenturu longba jong kini gelat patai kubor saka sarkar por saka por begini gidi gijing ki bagi pat ba ki kendo na por saka por ni kwa ba kene ka 132 kV na ga benta ga ban kata ye gijing don kam jong light nam ta ka nongpo area hai baro ko we bat ki snong gi ba pramarjan jong riboy kenang bagin la ban laj na kani kajing duna pelat kani kajing supply ke boarding pat hagaju ko por ni kentujur ya ka department ka ba pet ya kita nak boarding na ga benta ban de ban le kloi ban penbet ya kani kajing lip ka boarding ka bala palat kajing complain ka bala bun ka balawan ba ngi scam balang ba kajing tho alang ba ki telefon ba ngi phone ngi kren ngi scam ba ke de ban la ban penbahan ko kat bala kenang bagi pat ba ki jongi kinom jenjar ha ka ba kum kane ka por ka bangi don kam ya ka boarding na ka por sa ka por